ngai khoblai phi ki perlograwan barok ki baju senar ban page ki video kana ke channel Nalari entertainment te perlograwan nya ko ngai ngaso ban ai ka jikit bo kerweng phi bat phin no ki badon bok hakate kasngi kap daer phnyo tarik kabare kasngi chung ka jing kap khwai do khang te pom Mawlangren te perlograwan lada piram de ki bat thamai so ba subscribe kana ke channel khram ba phinum du ke we pat ki video no tir khwai ki bangar sapen mi kham saden te menta to ni ya chakmat ka jing kap khwai do kha kaba an penyai da iba kanjai thongni bat iba di thongni rangkat bat ki perlok ki jongki ka dor jing tiket kan long arajar tangkai siriang we khwai bat ka tarikan dai ka ar phunyo tarik mentau bernai agos arajar rusan bat kapor sedang nadu khnai jim step bat berkut para kapor lai steng jamit kajaka kan dai hang te pom Mawlangren kan si diwa lau karyang ha kapung jong iba ar simli kaneng kapung ka don harud yung kasrokba kalenti ban lek na silong sianong stoin bat en pen khwai berosan tadi kipung bat on omsha yano ban wandi jingdi like tang yakiba wandi yaki tiar khwai bat yaki jingbam dohkha ke ba kentup yaki kenyang bat yaki we en sha tang yakita te rawan mata to ni lek siki price ki price hakane ka jing ko khwai dohkha hangne po Mawlangren kilong ki ba biang bana ka banta jong phi namar ba ki don hadu support Tylli Ki Lak te menta perlograwan tengine pechwa ya ka first price con price ba third price banyo ka first price unyo 3 lak tangka bat ka second price pat unyo lai lak tangka bat kumjuru na ka third price unyo 8 lak tangka bat ka price ka basau kalong silak ka price ka basan kalong silak ka price ka banru silak ka price ka banyo silak ka price silak ter hadu ka nombar ka ba saupo kalong baik silak kawe ka price bat ka price ka ba saupo we kalong lai pe wajar bat ka price ka ba saupo ar kalong ar pe wajar tangka bat nalor kini ki price kidang donru Shisha saki construction price perlong tangin ni page ki construction price di construction price ki don adu arpo teli nadu ke nomor we nomor ar nomor lai nomor saw hadu ke nomor ka ba arpo kalong bet 10 wajar kawe ka construction price lada ki perlograwan ki penken ka por sedang khwai ka liang jungi ki nong penyai ngit samno mar steng ka ba tiket bar ka jing khwai kalong ka ba claim price on ai santli ki temporary sticker hawai rawan haka por sposteng haka arplu tarik bunai ba prari arpsan ba kapor ban pli get ban bu jaka sapung kan long khabre beje na step on ai por sikenta ban weng ya ki temporary sticker namar kata perlograwan baro to ai ba kane ka jing ko khwai ka hangne po Mawlangren kan long ka badon ka disiplin ka be tenan dan ta perlograwan to ni pe ya kalau kidro hakane kalau kidro kalau ka bes bana ka patta jong piki parlok borok ki ba suthiet de ki tiket lo kidro hakane ka jing ka khwai do khang ne po Mawlangren te kalau ka ba itnar ba ka ba apes sumbang ba ya piki parlok ki ba suthiet tang ya ka tiket lo kidro uban yo ka first price hakane kalau kidro un yo da ka thar ka ba de ka brand new lane lada piko ada ka pisaru kin ai khasan lak taka te ka shonga pila da ka kali thar brand new lane pila ya ka bisa khasan lak laka badu banyo ya ka second price hakane kalau kidro unjo da ka brand new alto kiten lane da ka bisa lai lak taka bar ka third price hakane kalau kidro unjo silak 1 wajar bar ka price ka basau unjo silak taka ka price ka basan ar 1 wajar taka bar ka dor juga tiket kalong lai sepat tangka kawe ke tiket berlada pintir arteli pinyo sam sepat tangka bar ka por ban penelekay kane kalau kidro kan long ka por arsteng janit on te dokha tmai arton tam haka karar tarik tau bena egos yarap san haka por mstep on don kinong diwi bar kinong diknyang haka te kasngi on sim je tewe baro ki dokha om sa ban sajing bam karbon pade ka por ban khwai berlada ki khwai ban tibik tip ki ba company ya pila ban phun kini kinombar ki balai harum pat kinong don Shisha ki perlograwan ki maksud tu ka tin kasih reki maksud tu tang tin English per tin Hindi te pila ban call hakine kinombar balai harum. For those who do not understand the Khasi language, you may call this number. Thanks you for watching the Khwai perlograwan barong. Saya kendu para kawai pat ka video notis Khwai.